Ka seng saiñ pyrthei ha ka jylla ka People's Democratic Front lane ka PDF ha ka 2 tarik u Ïaïong 2022 ka la pynbna ïa u kyrtong u jong ka u ban ïakhun ïa ka election 2023 na Mawhati constituency. U president ka party PDF bad uba long ruh u myntri ha ka sorkar jylla, u Bah Banteidor Lyngdoh, ha ryngkat bad ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka party ki la pynbna ïa u kyrtong u ban sa ïa aireng ha ka election 2023 na Mawhati constituency, kaba u kyrtong u ban aireng un dei u Bah Roswell Shadap, uba dei na ka shnong Mawpat, kaba dang hap hi ha ka Mawhati constituency. Lah ban kdew ba u Bah Roswell Shadap u dei ruh uba la ju ïa aireng teng ha ka MLA election na ka party HSPDP, bad mynta sa shisien une u rangbah u la mih ban ïa aireng biang ha ka election ka ban sa long ha u snem 2023 na ka party PDF. Ha kane ka sngi la ïa poi ban sakhi bad ban ai mynsiem lang da ki nongïalam bad ki dkhot jong ka party PDF kiba ha ïing kiba ha sem jong Bah Roswell bad ha ryngkat ki paidbah nongkyrshan jong ka party na Mawhati constituency. Ba ngin kwah ban ïaleh ïa kane ka election jong kane ka snem 2023. Ka jingkwah jong nga ban ïaleh ïa ka election 2023 ka long halor ka sur jong ki paidbah kiba phone ïa nga shaniah miet bad sngi. Ngi kren ïa thiah ïa dem ban ïakren ïa ka jingeh jong ki paidbah, ban kren ïa ka jingshah ïehnoh jong ki paidbah. 24 kynta ka phone jong nga ngim lah ban switch off, ngim lah ban buh. President jong ngi la mait thang, hangdei bad kita ki kam kiba ngi trei bad ki paidbah nongshong shnong jong ngi. Nga la long jan long kum u MLA officer. Nga hap ban sngewbha na ki paidbah kiba wan tur sha ïing, kiba mait ïa ka pang ka shitom, kiba donkam ïa ki ambulance, kiba donkam haba kynduh ïa ki case ha kino kino, haba dei bad ka aiñ, kiba mad ïa kano kano ka jingeh ha ka jingim jong ki. Ngi mad namar ba kim lah ban phone MLA. Ki paidbah nongshong shnong ki phone ïa nga na ka por sha ka por. Ngan ym pynphai haba ki kyrpad ïa nga da ka jingduh jingkyrmen bad da ka kyntien kaba khor. Nga shait ïasyllok ïa ki na ka por sha ka por, ki paidbah nongshong shnong jong ka dang ka thong ka dang ka thaiñ jong ngi. Ka dei kata kaba ma phi paidbah phi ud, phi ïathuh ïa ka jingeh jong phi, phi ïathuh ïa ka jingshah ïehnoh beiñ jong ka dong ka thaiñ jong ngi, phi ïakren ha ki lynti ki skim, phi ïakren ha ka rat, bad haba phi kynduh ïa nga phi ïakren beit tang shaphang ka jingshah ïehnoh, ka jingeh kaba ngi kynduh. Ka dei kata ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan roi ban ïaleh ïa kane election ha kane ka snem 2023. Tip ïa ngi u Bah Roswell Shadap u ïoh ban ïakren bad ban wanrah ïa kaei kaba ngi haba u leit shabar. Hangno la jong ki ong ym dei ban leit. Wat nym leit, kine ki dei tang ki jingpynbeit. Bad kaei ki la leh kita ha ka jingïadei bad u paidbah nongshong shnong ka jong ngi. Ka bynta kaba ar kaba ki ïoh ïa nga ban ong ka long ha u dei bad ka pisa. Kata ba sha kiba u Bah Roswell um don pisa. Balei u Bah Roswell Shadap um don pisa? Nga kwah ban ïathuh ïa phi bad ban phah ïa kane ka message sha ka Mawhati constituency baroh kawei. Lada u Bah Roswell Shadap u long kumba long kiwei, u dei u crorepati. Tad haduh kane ka janmiet kaba ïoh ban ïakynduh ban ïasyllok bad phi. Nga la trei ki kam sosial 14, 14 snem, ngam ym khuslai bad kam ym eh ïa nga ba ngan long crorepati. Te namar ba nga la ai ki shakri ïa ki paidbah, kiba ambulance, ba donkam snam bad kumta kumta baroh ki jingdonkam paidbah, ngi mih sha khmat ban ai ki jingshakri ïa ki paidbah tang ka jinglut jingsngewbha. Ngi khlem shim pisa mano mano. Ka dei kata kaba pynlong u Bah Roswell Shadap um hap ban ïaleh election bad khlem pisa. Namar ba u la pynlong lypa ha ki 14, 15 snem na ka bynta jong ki paidbah nongshong shnong. Ka mynsiem kaba heh ban shakri na bynta ki paidbah. Kumba long ngan ïathuh ïa phi, ngam kwah ban put through da lade lade. Nga ruh nga ïaleh election ha long ka nong nong. Ka long ba ngan ïaleh election na ka bynta ba ngan bit ban biang ïa lade. Nga sngewkmen ba ïoh ïa u Bah Roswell ruh, uba ngi hap ban ong u dei u candidate jong ngi nangne. Ba long kumno kumno ruh. Uba don ka mynsiem ban trei na ka bynta ki kup shiliang ki sem shiliang. Phi kum ki paidbah, phim dei ban buh mynsiem, ïeng skhem ba ngin ïa trei lang. Lada donkam ïa nga ban wan na kawei ka por sha kawei ka por, ban wan mynsiem shano ruh, ngin ïa wan. Nga ong ïa phi ba ka Mawhati, kynrei ba ka Mawhati long shipara. Lada nga wan sha Mawhati long ba leit sha constituency la jong. Ba Kam leh ïa u Khri, ki paidbah ha constituency jong nga ruh ki i ba nga la leh bha katba lah na bynta ki nongrep, leh bha sa na bynta jong phi ruh, para doh para snam. Ki paidbah ki wan ban noh, ban ïarap lem na ka bynta ka jong ngi bad na bynta ka party. Kane kam ju jia ngan ïathuh ïa phi ba u candidate ban ïaleh election kin wan ki paidbah ban noh synñiang kumne. Kane ka long kaei kaei jong ka jingthrang ban wanrah ïa ka jingkylla ïa kane ka Mawkyrwat, ïa kane ka Mawhati constituency. Ka politics kam dei kaba jaboh, ngan ïathuh ïa phi. Jaboh u candidate, jaboh ka candidate. Jaboh ki nongmihkhmat, dei na kata ka daw sa kynnoh ïa ka politics. Ha politics ngan ïathuh ïa phi, kam leh election ym don shuh. Ka dei ba ka sap ba la ai U Blei na jrong. Uwei ba la buh U Blei na jrong la thoh shum ïa phi, ym don ba la kad lut ki mawsiang lut baroh. Wat ong ba ki briew ki ban peit u Bah Roswell, u nong ba u dei u baduk. Uwei ba la buh u Kynrad na jrong kynmaw, ym don ba lah ban khang.